ka jingbu ya kisngi ki bakerpang na ka benta kisngi jong ka jinglong ka bakerpang laju shim ya ka bakade ka jingle burom bat ka jingken mau burom ya ka ne ka sngi laju penlong da ka bakhot ya ki briu ki bakerpang ka jingbu ya ka sngi ka bakerpang jong ki briu ki baduna khotmet ka de ka jingbu ya ka jinglong bakerpang jong ki paralok ki badon ki jingduna hakid khotmet bat ki bayak saj banyo ya ka jingim ka babha ya ka ne ka sngi kerpang ki parlok ki badunat khotmet ka de ya ka bala rakhe ha ka lai tarik uno pra haman la usnem ya ka bala rakhe hakeleng satlak jong ka perthei ka bala tip kum ka International Disability Days ya ka ne ka jingken mau kerpang ya ka ne ka sngi la penlong ru ya ka jing rakhe ha Western Ribhoi ha ka ba UMLA ka than uba sustenance sotun ulawan poi bania shim bentalang ha ka ne ka program kumukong san ka bala longru ha ka jingya donlang jong video ka jirang blog lembat ki officer na ka tanat ka koj ka khia bat ki wei ki riu pau khmat jong ka than payung lo dan yang jauh nilata Christmas, God Christmas masuk, God Christmas bangun. Yapi baru ikut naik Christmas, ka Christmas masuk, ka Christmas baru, yapi baru. Jadi hakanya kapo baru, te baru nirayo snel ba, ring ba kijing ai, jing kren jong kini ki officer, kilat kelenti ki bang nirayo snel. Lingba kijing na benta kijing dan kam jongi hakane kapor henrei ngasno ba ka ka bakham pung tan ka bakham pung san na lor kini kilat kenti ki bangi layo snel mat ki ba nila banyo da ka ba de hok mo ka kung kijing dan kam jongi henrei ka bakham san ka de kasno ba ngasno ba kadai nani hi kikmi kikpa ladang idon kikon kibadon halak jong jing jing sistem tinga sno ba dei mani kikmi kikpaning pong kaba nila ban kintil lane ban kersan ya ki jong kikon kam tam hakane ka pon mo ngiyo I habai I madam jongi I ang rakti na pedeng jong ki nang manu kibala yo ya ki scholarship nakabenta ka jing kulit jong kikon kikti henrei ngayo iba undan manu na pedang kinik parlok ibadan hangne nakadong kathan jongi henrei ngasungsi ban ong hakane kapon ngaru ngadai na iwen na ikon samla jong kane kadong kathan jongi henrei ngapa de nadu kangadang kena nadu kangadang sang snem ngalayo ka jing sitam hakalyang kudekat mat dengar kata ka jing sitam kaba ni khot ka severe arthritis ma te ngalalong duko ngalong anana henrei ngaken mau ba ipa jonga inju pendo jing termen nga henrei ikusyane nga haka jing ko jing kia jonga isumare nga nadu kangadang kena ngaken mau ba ipenbiang nga kabang jadi jonga wat hakapon mende nama ba kumbalai sin sausin ngakishit ngambiang kapor bam henrei ipa jonga ngaken mau ipenbiang nga kabang jadi bat nang ta hadin bang lakoi kapor bang alit jong skol ipa jonga ikusyane nga kasni kebakemen na kebenta jumpi baro kibedon hakani kapor ki kentai bat senrang ki hep ki barit baro kat bapidon pidai ki jingpau ki bakerpang ki ba ublei ulai benta lopu benta kerpang ublei hi jile shiliang judon ka partiality hakmat jang ublei kumbalong kiwei mapiru pilong lang kumju kumbangilong mangi piru pidai kijing thau ki bakerpang ki jong ublei
ngapan pawi ke jingkublay ya i District Social Welfare Officer i Sumiti NF Sun iba lakot sobha yang hagri gapor banwan mani kemen bani lek kemen lang but ki person with disability ngapan pauru ya kejeng kublai ya i chairperson i coordinator child helpline iba lakpenya ya kenika program kublai shibun. Thank you so much BDO Block Development Officer Dr. Hajong ngapan pauru ya kejeng kublai ya i Dr. Kilingdo, Medical and Health Officer, nang ngapan power kejing kublay, ya i Joy Mary Sakra, i physiotherapy, nang ngapan power ya kejing kublay, ya i Mr. Lewan Bay, i Assistant Legal Aid Defense Council, nongpo. Ngapan pauru ia kajing kublai sodesnong iba petalman ibedon lang hagane gapor kublai shibun ya ki staff baro jangka office social welfare ki pala shimkia banken mau banle burom daging soit ya ki porlok ki bedon lang hagane ka Madan kabangitip mentagas ni kumka International Day kaba ni kenmau buram yaki brio baro kibadon jigluna hagit khatmat kublai shiboni press and media kibawan banyak hilang ban ya ken mau buram lem na kabenta ki person lane ki breu ki badan agi jinuna higi khatmet kumang laong mene ngi baro ngi dei ki jing thau ki bakarpang ki jong ublei jule shiliang jue sha shiliang. No partiality in front of God. Kumbalong ki weipat ki brio ki babyang haka renyut ki babyang haki khotmet ki baro ki babyang haka baw perkhat hiru bafialum hangne Pidei kijuk kijing thau kibau ublei ulat thau kerpang bat ublei ui lut ya baro hagni kapor nganum sim yekal por ke bajrong nang pi ngatip papilaidan ke program na domin step but menta ngengej habang apet piladon hi kataka jingthai dengan sim me kapor ke bajrong baro kila de batai na kaliang i district social welfare officer ila de batai kita ki benefits lain kita ki jingmentoy kiba ka sarkar kalabu na kamanta jong pi baro ki especially disabled person ki schemes kiba pair kiba mapi pide benyo number bakar pang mapi penhaban register kini ki kabu kiba mapi penhaban sim ngakencu ngakarpa dikik mekikpa ba pinishim kialam nagbenta ka jingmentoy Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak benta ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi
pran nyau lai wei kendai hendru iwe ar nyau lai.